ya ro itrai ni na ka New Testament Restoration Church ni tap ta ka jing small comment ka bakrau bani khot small bhayo ki baro sha ka fundraising food fest pat ka gospel concert ka banlong ha ka khaklai ta rek December ajar athusan hadi nambol jayo deng Insdang na dugo por kadoi baje Hakabal inyo ek jing bam bagi jing ek kan di repair ban hakapor si baje pat inyo ek program kerpang na banta na ban hadin nak bantaru isamna ban hakapor janmin hakapor san baje inyo ek gospel concert hakabal kinongruai repair kinyawan yak ban si banta hande geja kini ka fundraising event kadai na ka benta ban Christian ke jing dap sok muslim jong ka balang ka banlong ho banai march arajar akun Kumta ngidondu ya gini gidonoskat ya wakila mancem bahkan nongkum si benta ka jitersan na ka benta kali da jikku kumta ni khotya bhai ki shakani ka fundraising event walam ye ki perlok ki jongki ya ki bahai ki jongki ya ka bangen rakhi ya ka jimbha ka jong blai blai sibun blai ka ku ya